Te halo prolog te kene gede jangka video te kene kalong kumne kidon ki briew na yok ki wei ki ya bishni kene ngai sajui kene ngai saju sngau dadu pat ki kmen namar balai ka jinglong briew ha kene ki kisi ki bamenta ki babuni ki long kumta da yok ki wei ki ya bishni ki ya panat ki ya lorni dadu pat ki kmen handai kum kene ke jinglong ngim dei ban long ne ngim dei ban kwa da yo ki wei ka baibl kong bang ngim dei ban ikwa ka jong ki wei dei ngi hapan hun hala ka jong ka jing yo ngim dei ban bishni ngim dei ban lorni ngim dei ban shun ne ngim dei ban ong ei ki wei ki yo hala ka jong ka jing yo kat kum ka jing trei ka jing smart jong ki dei la dangi ngim la la ngim yo ngin shuhun hala ka jong ka jing yo ya ka bangi trei ya ka bangi la ban trei namar kene ka daw kwa ban tu le kwa ban sam le kwa ban kren shaphang kene ka banta ki babun ki briew la yo ki we ki bishni wala da kim pen pau de hakabari ki yathu ki khana ki kumta ta namar kene ka daw ngi sha jo sngeu ngi sha jo i de kum kini je jinglong kamen toy namar ka jing bishni ya ki we ka pan put ya la ka chong ka donut kamen toy dei ngi hapan sngewthuh ka baibl ko ang baka jing bishni ne ki jing lorni le ne ka jing shun ye ki wei kamen toy e kam dan nong dei ngi hapan trei hala ka jong ka jing yo ngi hapan hun hala ka jong ka jing yo ngi hapan sngewthuh kat kum ka bor ye ka bangi la ban trei kat kum ka bau play lo ai hangi ngin hun ye kata ya ka bau play lo ai namar ngi ka daw ngi hapan sngewthuh te ka ni plok ka dei tangka video te la don na phi ki pa sngewthuh ngim dei shu ban ye bishni ne lorni le ikwa ya ka jing yo jong ki wei namar ki wei ki yo kat kum ka jing trei smart jong ki ne kat kum ka jing le jong ki namal lane ka shong ru ha ka mon ya ka bau bleu ai hangi da dau bleu ai hangi tingi la ban yo andai la dau bleu ai tingi nam la ban yo wata dangi trei stom kan no ru namar ne ka dau la dangi trei smart te bleu ai andai la dangi ngim trei te nang nongin yo namar ke daw ha ban sngewthuh teng ni trei smart hadu kat ni hadu bangin da thaj rei ngim yo namar balai la daw blei mon yang i ban ai te nginam la ban yo ya kata wada dangi kwa ru ban yo namar ke daw ha ban hun hala ka jong ka jing yo kat ya ka baw blei ai hangi la ka long ka barit ne ka bahe te ko blei ban phi prolog ke ba jing ni ga video je share pat ki video ha go por